Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babahatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ka jingkuli ka jingsiyo ka barik but pila ban legu ban kuli da ka education loan. Pila aru ban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, arn riu kandai pra. Kanya Trap Achik National Movement Kaladawa ya ka Khasi Hills Autonomous District Council bagan thano da ka an ka ba perking ya ki thai khasi ki ba yo tanga da ki brio ki bana barjila kaseng hapo ka jinganam jong president uba lamprang sngi kharbani ha ka ni ka sngi kalapun ko buramru yo chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penya sing cm halor ka jing shimti jong u ya ka ni ka shuki kumukli du jong ka council Hagajing krem ikla pathai kubor hak khandai trik unailar hajar arpulai uba lamprang ulai thu baka seng kala pensngau show chief executive member yikimat ba pher ki bakta yakari ba yakajai benriu bat hagaju kapor ulai thu baka seng kala kerpat yak district council bakan batha yiki hima yiki raj bat ikishnong bakin pinmi daki adong ki bakhanglat yiki thai khasi banya shongkha khle bat ki wei par ki jai benriu ki badai nabar jonga jilla namarba kanikan kata yak khai kapateng bat yakayo kam yo jam jogi try mulung Kon sibun ki jingekan ya thiriatai ya aijmut ya kimat ki jura jongkari bagi penre. Namar hakipor mansua mandai ngiju osno ba ka yaudo. Kho kidon ki yau ki bahak po uput usam jongka ke sisi. Nginam yaken ki ba ki yau ngeken ba jadi yaudo ka we ne ka yau botonam ne ka yau ka ba kentang ka yau ka ba tiblai bat mansua kala bandai ka yau yodo hari kasi kedai ka priang ja jongkari pakai bener. Hari mentah kene ka yodo kedai ka priang ja jong bener. Kedai ka yodo produk lek chekli yo to sasiar dap tengka yo ba sma utung. Te ka H&M CC kala aljimut dia ka KSEDC Banwan ra biang ya ka burom sa sinpat jong gane ka yaw ponam porikasi ba omdai tang banom issue labor license lane trading license pathar andrai banom renew show ya ki trading license labor license jong pula nama ka jing jele jong ki bar jela ha gane ka wi ka bi ka jongi kalong ka ba ima hadu kata Hado kila yu thai lengba ki media ba ki barjala teng ki wan chini gabi gabi jungi lengba kata ka on duty lengba ki Scorpio ki kali ki barem dor kita di kimat ki ba kaseng kala kaseng ka kremsai habede bat ka SDC namar pi ka jingjele jong kine ki poiwir ki poihap hane gari gabi jungi kalong sebab palat Hadu umdai bakal kata tanya kamai kaji jom ditari muluk khendrai kala jeleru sipun ki kam sniu ki kam tu balai pujat bat naliang jong kaseng nila ai jimut ba kum ka jaj benriu ngimpa ba ka jela mekria kan kalong kum ka jela tripura ha ka ba ki traisnong kim sela long ki minority nila kentu ya ka KSEDC ba kadai ban tha ya baro kisim ki bahap po uput usam jong ka KSEDC ba kisim ki dai ban hukum ya ki dorbar snong ki sodor snong ki rangba snong ba ki dai ban sna ya ki an bandong sha shu ya ki thai kasi jungi ba ki yo ke song tengah bat ubar jela Nama nalor ba ya ka khai ka pateng lakap shor ki barjala kan juru segajing song khakle kamot ka jat menreu jungi kan sapoi ka por bangi seklalong nongwai halaka jongka but ladangi long tang ki minority kumbajia ha Tripura
kam sukom kena compare nya henry kum kinong pet permanen kum minum juga seng ke bangi sente yo eba kine ki bara jala kila long majority ha negeri jumi yo ki gle kum bale ki metai ha manipur ki dawai ka hok jungki bat hanta kan sajia ka thma ba ki usman kenta namar ngelayu i ke chanti jong ki bar jala enda kila bon pai kila pin ibor wat menta ki bidang duna pai ngelai i hakine ki snem hane ki panai bladat ki rss kila mi rali ki bon ki bar jala kila sang pin ibor dak basyo ki selang kai ki samla kasi tiraja kila bon pai lei klempep ba kin satawai ka hok ki klempep ka jala me kliaro kan sajia ku majia manipur tikum ka seng ka baron ya ka responsibility la ke jikli nam tak kal pateng jong jai benreu ka pateng ka masyarakat gila kentu da bateng ya ka KSADC ba dai ban snai ki an ki baklan bat ngila ongru ya usiam balada ka isi ka barim hapo ka ngilam jong ba titos khan shibun ki bil ki an ki badat amen bat bompat amen ki badai sya ki jing mentoy de benreu kat no tam une UCM dang thmai ubadon ni ka san perkhat ka ba klan na mal bodong samla ba dikilti ba shibun unle na banta banyada yangi ku konsil ka persang no da kilat kunti ba thmai kumbang ila ajimut menne kan longru kum ka we ka jing penrit mensim ya ki berjalaban wan hane gari jungi kin ong wan le ayu hari kasi namar ngim yo shu ya ki lesan ngim yo shu le bor lesan namar ngalong yo UCM ba ki brio jungi benta kila lalu bentre la bi ong khapsno kinang ki ong su juti kinang ki ong song dukan di khau kinang ki ong sna surok dak tuping kila nang sna yeng kila nang balai hab banda ai tring lesen ne labor lesen ye ki bar jala haba ki jongi ka nanglut balai ngi hab bandang ai wai pateng ye ka gi pateng ka badai ka spaba jong tai berde tengi kentu yo UCM ngi ajimut UCM ba ban wanra biang ya ka nam ka burom jong ka benreu ban wara nam biang ya ka burom jong ka yodo ka badai ka wei ka yau ka kentang ka yau ka tiru tiblai ka yau ka batonam ka yau ka balong ka pleng jano jong ka benreu ka balong ponsua desu pan renew ya ki relation bat labor lesson te kajikan bat UCM kalong ka ba sukses ka sutenat bat UCM ajimu dingi wong ba pihak ban yakan ru i kastet purman ba bansna no sta kawai pat ka an ka bakam klan kumno bante lakam ya kimendari namar pi lada ki bor bakmi jong ke jela me kria ladai ka sorka ladai ka diskusil ladai ki sengbalang ladai ki dabar snong kila amban snai ki an kila ban te lakam ya kene ka jingru pertlap juga mendari kamut ngimton kam nabe ya mendar blok hethi bat kalau kum si benta kumno ba ngin pentrekam hino iya ka ILP ya ka ba ka sorkar MDA won ka lapas house nam ka kandai nam ka di penslam ban implement ko sukar ini pi ngas nging so ban ong ba kladai ka por bangi haban ban kino na bayot ya namar la ima kajing ma bat kajing bensau kala ak lupa yang ikut meril ada ngim perkhat mai no na benta kala wei jong kajat meril na benta kala wei jong ki kon kiti namal ngeju sngo bor ki samla jong kajat meril ki terha kilen a ki ong klen kan jam katba ki breu bana bar jala man kasmi ki wan ni ileng ba kajing sakem ki seng palang kajing sakem ka polis bat kawai kebangi ai jimut ya UCM kolong ba wat nom ai NUC pathar su ya di company lada kadon kunti ban ai lane lada kadon kunti ban ai lane kadon ka hok ban ai dai ba pin su ai NUC to pidai ban thoru ka agreement ba ya ki kam ki bala ban trai ki try muluk wat nom man ra beu na syaba namar kalong kum si benta ban khanglat ye kejing khaduk kam ku jam hapo jong kari kecungi but
namar ngi iba ka jing jelai jong kini ki bar jela hagni ri ke jungi baragi pai hamar iliam tilada baya ka wei ka company ka MS Indra Dhanush ka Kaskrit Limited ka badai batrai yang nagi ka pakai ki kas pipeline langba riboy langba ka morang keneng ding posok hadu jantahil kamut ya gitu kikam ke bala kita ri tadung logro habwan ra na asam habwan ra na kiwai kiwai berjala kamut kalong ka ke ba kum ka seng ngim sotna naman na lor ba ki samla ke jongi ki keduk kam keduk jam kilan a kiterha kum kam jam her ya gitu ikam habwan ra na sabar tim kalong ka ba ngim sola man padia bat ka wairu kaseng kala kentu ya usiam nama usiam udai uwei na udikot ubala sakentuk haka regional committee ka kam ya penbaik put hapreng kesulkar mekliar ka sam khamtam ga prestu namar bon ki kamput ki ka kerja ka pot ki hapa po ke jimpai jong ka sisi nila kentu ya usiam uwei na udikot no committee ba kimdai ban ailat ya ke asam kamtam karsau tulik sedong ki bahapa po jongka hima wa mo temur kidai benek bai chapo mai kalia kalia ju suya mu ular ya ga ne ga banta baru sapa ini ga jing ai jumu ju so charman jongka so komiti ba temen song but sakawairu bakasen ka kwa banjur syau CM dan burung jungi ba hapan tau kino kilap lada bom dan lat banom rinu su ya kini ki non tribal ki balalong ki traisnong ngilak kentu yi ba hap persang ta kino kilap kenang ba lada ngila ban lek kunta niong ba kandai ka history ya ka jatnre kandai ka history ya ka konsil balak ban khanglat ki jiruan rum ko tlap dan dari namar ba pi ladang ila ban le unta ladang i khlan ki an ni khlan ki rum perking kuno ban yada ya ka penreu na ka jing wan ko tlap ki bendel lane kuno ban yada ya je penreu na ka jing bom kham jam ha ka ne ka ri ka be ka jungi kolong bangi hapan ngi hapan ki penreu hap thau ba ki lenti la kuno noro kenang ba kapenduk mensim ya ki wepat ki barjela ki berang krek banwan man kapor sen negeri jungi nama kin ong inwan na yungi ki reu thmai wat ki barem ro mentak la sem sitom ban yo tringasan kila sem sitom ban yo le bolesan nama ya kam ka jam ki labat hi da ki khasi khara labat hi da ki trai trai muluk labat hi da ki nong silong labat hi da ki nong jetia labat hi di nong boy bakuta ter Kemud kapan rit pensem ya ki wai pak jemreu bakin wan buhai snong ngani jungi. Erangi jam tan kum ki bor dek me kemud man kasni. Om dai tangkat to kumbang yui bor. Kenang jo nang jor ki bar jala. Kenang jo nang jor ki menderi ki poi wir ki poi hap ki bar pun plong kri ane gere jungi. Lada ka an katrot lada ka desis kusis katrot. Rengi so man om bakar rusil ka ban shem ya ka to ka wai ka poin ka bakaseng ka banjur menne. Badai ban hukum ya kisim barok kisim ki bahapu putusam ba kin pta ya ki dorbar snong ki rang ba snong ba kin snai ki an ki bakrepang ban tek lakam banom syaksu ban ya songkha bat pelajar ho ngim khang ka jing ek jung pi pila ban ye ek suno to wat no penjabo ik snong wat penjabo ye ka jat reu ju khasi khala namar pila da ngimle da ki plan A plan B ya kene ka jing rom kertap jung kudri ngi I bagaron jingma ka jing besar macam kai ya do ta ya ka jak do ka jungi ada kene ki por jungi katne ka jing jelai menderi kene ka jing jelai jung barjela katno tan ka pateng ka ban saka katno ka jing ka baja berdeu ka sai kendo ikan da basai ba ki do bersnong kisim kamot ki haban sutu ya kene ka lawai ka pernai jong ki kuliti
lada unu kada kano ka kentai kasi ka ba yo lok barjala kalong ba kihap ban yo ka sistem na kasno kihap ban yo jing sistem na ka hima namar na kan mau por belong CM ba shala kalon be we ka an ba unu kun spia de su tribal tingi so ban ong ba mentra klet suai ke ki hap perkat kumno ban pen imbiang ke belo kumno ban pen klan ye ke belo kumno ban snai ki lat ye ki an ye ki lat jiada ban weng ye ki ne ki jing e re ngang kum ka seng hing la i ba ka jing ma ba chu kai ka jing ban sa ko ban sa ja teteng ki breu jungi la su long kumno teteng pi dak jingkli ba he dak jingkli ba he ma kumno kan ngi tari mulok ni khru kam kan bo bor jalaman ka sni wan hane re jungi ban trai kam te bat sakawero kalong ba na lang ju seng ba ka jing sokhia ba ka jing sok kitram ba bala ban te lakam ni ai ki jing e ne ki sok kodot ka ba ka jaj rio kelamat ha ki Husnan kolong ba ini telang bat diskonsil ini telang bat ki bor beripek na bentaban wen ni kucing ya nomor ba lada ni kum kiseng balang ki diskonsil ni yak la ka jong kum ka shem jing ban wen ni ki sok kodot ni ki sai kum sai te ki blak te i gari bat ke jaj ande kucing ba ban na seng ban khanglat dia ki mon kai ba tin rei ka wai ka ba ki ong ban ha pan kun man ta long ba kini kan kai ba kham tam ki ba long na trais long long ka long ya ki lai yo ki aku sina to pos long dan ni mai ki ne support ke ni la itu juran let intep ba kane ka pro sekali si bat mai mata ni ki ha ban thau ni ti bat mai bat kala ku ni ke bat na mar pi ni la i ka chin ko ba tala subu ada kuni u yo emosi menta tang ku ma chite yo lawan ra so ko sa lawan ra so bahai ngasem pi ngangala inuksa mansua posna ma posora ubar jala are usong di wedong usong di kwai hadin di nai wa dai malik he wa dai eksportar importar te nak tau ni saban jur ya ke SDC ba om dai tang panom isu trading license labor license thamai ba kharsu unrai nomri ne usu lada phimri ne usu kin la tha professional ke mat elect se ko ni kon kai nama khnang ba kini kisamla kini ki khon ni benreu jungiro kini yo men sema kini yo sim hino ta ya kin bat lakam no ira hi pateng mar kumno ngin sngo kum benreu la kata posnem ngin tang ai waisa pateng sa agi parjala hi pateng ka padai ubut lum juga yo kot ka balai ka spa ba ni benreu tengi panjom ni la kentu ni la kapat ro haju por la kentu ro haju por ba mlong tomlong hap thau ba ki an mat mai ba mai long ter balong jag ba ja tang ba ka de benreu ka de em tang ba ka de benreu kam dai ba sha telep ha ki we pat ki pa nama ngin kwa ba kum ka de benreu ban long kum ka akar tala ka bar na ngin kwa ka de benreu kan long kum ba dong ba pura ha ka ba ki trais nong ka nong wai hak ba trais nong ki kala kham kam kum jam ho ka jong ka jala ha jong ka snong bat ngim kwa baka jala me kriya kan jak me jam ko nim kwa aba enda ka snam ka tot nim sababe ka thma ka da jia nim sababe dai menta ka por don yangi bangin lai e na banta kari ba ka point ka ba na liang jong ka HNCC kadawa ya ka sokar me kalia baka dai ban pendu no ya ka an ka balasna da sokar meklia apa kecing dalam dan ciri stop semua sudah ada khatlai ba kino ki company one try project saya kan ka bi cumi
hajaka ban yo shua ka rinesen rei ki khun shua ka tendar tendara yo ka tendar hadin pat kisah sim ka rinesen teliang jongka seng HM kamaham ye company do hajupor ba kimdai ban khun shua ka tendar rei ki de ban yo shua ka rinesen bat kinse khun ka tendar namar pi gidon ki parari ki jungi bala menteri projek kerana kini ki bar jala pada kasarkar mereka akan penduduk ini ka an ke balas tar bukul husna ma rajal kan sa fasan langam bakla kemut ba ki bar jala kisah yo kapsor haman lagi projek kan ke itu dinama kata kentu i kasarkar mereka badai penduduk no maka tu kedai ka an ban peniap yang terima lo kaan keban penduduk kam ya ki trairi terima eu khasi persentia kedai kaan ba penselur ya ki breu ki benabar ki company ki benabar bakin trai ki projek kene hame kuliah ki bat kimbit dan anda kesukaan kuliah kalau penduduk ya kedai kaan yang sudah bajar kapsan ki company jong ki breu ki benabar ne celah kimbit syo ban ya khun suai tendar kidai ban penyo suai lesen berada kimyo tadi lesen kamu kimla ban tray ya kini do projek ha kane kali kita kada kerwo basai nak liang jong seng HM seng ni tinggi susi jur ya kane ka an namar kane ka an kalong ban penduk kam penduk jam ya kita tari muluk kibala ban tray ki projek beber namar kerkum kejingnya diskus bat UCM kalong ba kia khun suai ke tendar bat ya kata lesen kim patiau re kisah ayu hadin nama kadon kata kaan kabaron dum suar tingi na liang juga seng na banta ban pen ngeu ban khanglat dia ka jing yokam kibreu banabar nang bakar pilat ik tari muluk bakar sokar mekle ka den pendu no ya dengan bat ki kino ki non tribal kino ki barjela gawan tray ha negeri ki jungi ki dai ban yo suai regulation lenta kim nomla ban tray projek kan itu kaba ngin sayo menta sipang sai kopi tang pengempat kule tang kedai ka an kaba ailat ya ki company jong ki barjela bakin yo tandar sua sayo regulation ade namar ngi ke jingi discuss jingi ben benom ai regulation om day tang barjela ulang ubat mai handai wat ki bare mu don kalat kunti day bandon nang bekerja pada penem hap persang ban tau gi an gi bakam tamai te yo jintip bagaton kun kota ka an te nak ta ka bau ka HM ka dawajo nak sukar bekelia badai pen yap no ya ta ka an ka ba peniap ya kita ri terima lok ka an ka ba pen dukam ya ki trai jela jong ka negari udah trep kuci